Ngat sengupu nyang kriat haba pule beniak syapang ka history jong gajat benriu kasi. Gajat benriu kasi gede gajat benriu ka barit pat ha ka pertai. Henry gede pat gajat benriu ka bayayale ahmadan nadu kipor hendai men shwa kilong shwa man shwa jongi. Kinong way ha kipor hendai ki juang. Ukasi ubarit Henry ubasatar. Kari nyotrep jongi lasut lasyar bala penyeng rengiu ya ka lengba ke jingjaw sep ke jingjaw snam da kilong shwa jongi. Kabri nyotrep kamla ban ngiam hiru ada tho ne kentiu lot ye ki kerteng jong kriu shlur ki balen lade na ka banta gajat benriu. Bat nadu ki por men shwa ha kilong shwa jongi la jutep bala jukhat ru ye ka kerteng ye ka ri gajat benriu ke jongi. Kum kata kari snam uknyi ukpa uma ukang. Kat kum ka jingrai bala thau da ki sahib doli nagari bilat ka bangi jiyarwai hadu menta ka kedau sha ya ka jinglong jingman ha kari kasi jongi. Lengba ki paso ki bala benrap ha ka jingrai idri ka baong ki juyale thma bat sngap ru sngau trim. Ka bamut wat ki doli na shiliang ka duriau ujutip ha ya ka jingshlur ka jat benriu kasi. Kumju hadu kapuar thma hapadang ukasi bat ki pareng la sakhi bagajat benriu ke jongi ke yai sei shibon ki khlawat bam pendam tedong bat ki bala IT yala ke jong ke jing em na ka benta ka dauba jong ka ri bagajat benriu ka jing IT bat len lade ban mat ye ke jing yap kalong haki babon ki rukom ha ka ba ki riu yale ki mat ki don ki ba syak siat da ku sulai bat ki don pat ki ba syak mat na ka rendang da ka wan bat ki don ru ki bala syak sden pasi. Henry hadin bangila light loit na gajing sensyar ki doli. Sashi sin pat ula ubadum senyangan ula wan banka serni ubiang ya gajat benriu jongi. Namar ki nongchun ki basian ki shim kabu. Ha kata kapuar ka baki pareng ki lapan bena ya ka ri nyo trap ban yo ya gajing light loit. Umta ki dekhar ri thor ki sedang ban skut ban kulun jubuar ya ka ri jongi. Lengba ka jing penbuar ya ki nong sensyar jongi. Banya sok hapo ka jeli sensyar jong gari India ka balong haus nem ka kendai spa saupo nyo bat saupo pra. Hadin kani lami sa ka jingya snam ki bachir kai hadu balami shibon ki samla khasi bat na ki weipat ki samla nang ne na than lami ngi banking atiar yela de na ga benta ban persya ye ka jingwan kurup ka sarkar India ya ki jaka syaki than lami ngi kumju ya gari nyo trap jongi. Ka history ka YouTube bahadin ka jinglet paino ka sarkar pareng. Bat ka jingyo light luit kari India hangtai kelas dang ki jingyo snam ki bachir kai ha keleng ki than ki benta syate lami ngi jongkari namar ka jingmi ki kenhon yale da ki photli ki badawa yala ka jong ka jing light luit bat ki bakan top ru ya ki ne ki sang. Pat hi ha kene ka video ngan bu ya ka kerteng jong ki sang bat ka snam ka bakila penmi ya ka. Kine kide kita kiseng ke bayaki banyele persya ya ka jingwan kurup ka sarkar India ya ka than syate lamingi lane ya ka North East. Bat hadin ka HNLC ka badai ka waine kiseng yale ka jat benriu kasi jongi ka lami ha ka senam ka kendai spa kendai puar halor ka nong rem ban penyo biang ya ka ri nyotrap ka ban long ka ri light luit Henry ya pedeng ki jingyale persya ya ka sarkar ki sipai jongkai ki babon kila kelon yap hamadan bat shibon ru ki bala syakem hamadan jingele bat ki don ru kato kat ne ki bala wan ban pendem waj no yala die ki bakan top ru nadu ki nong yalam bahakmat jong kaseng shu ki snam ki bala let shibon ki nong yalam jong ki senjuk bat ki seng balang ki baklan ba nadu ke snam kat kendai spa asapun riu terter kaseng ka senjuk ki hima kasi bat ka kasi State People Union ha kate ka poru kala thnam ga jingele abdeng ga sarkar India berkajat benri jongi.
Hadin ka jingja ano kini ki artli ki kenhun yale na ka banta kari na ka daw ka jingsha kem ki nongyalam ki dekat jongka ki sya penjem knap ha ka sarkar kumta hadin kindiat senam lami pertai saka wei pat ka kenhun dawa hill state ha ka jingyalam uba hopping stone lingdo nonglai bam kwai dawar ublai ha ka ne ka jingyale ka bala kala long ru na ka ne ka sang she ka sang san pertai dan ka bakitip ka Hill State People Democracy Party. Kumta ka jingsha banbeng ka jat benriu kala nangjur. Hadian pat kasami saka seng KSU lane Khasi Student Union hak senam ka tandai spa nyo popra. Nadu bala seng ya ka KSU ka jingyele persya sarkar bat ya ki mendari kalong ka bakhamjur syusyu bat ka tai ka seng kadang don bat kadang yaitrai ya ki kam kum usnyang utiar na kabenta kari bakajak benriu harengkat ki wei pat ki seng bhalang ki badan apo kajak benriu ke jongi kumta perlong lada pimsyong kliti pi persyang banwat benia syapang ki ki balaletno na kabenta kari bakajak benriu jongi pin sasyam bakajak benriu jongi kedai kata kajak benriu kabakhi kabaksar bat kabaem tang daga jingyele nadu kapor utirot sing haduk mentang yoi baka jak benriu ka dangdon haka jingele banwan ra ye ki jingsub la kamlong ka jingele baki wei pat ki jak benriu andre ka don ru ka por bangi habban yele wat bat ka sarkar ka basin syariangi namar ki don ki por haka jingja ka baki sarkar ka persyang ban le ye ki balong yu raj ye ka long briu man briu na kata ka daw ni persyang ban yele ye kata dia kani kalong ka jingon ra ka balengkat halor ki jingyale baka jingya lenti jong gajai benriu kum kata gajai benriu ka bakhi ka baksar bat ka bayale na ka benta ka jingsok ku bleshibon